To ha kane ka por nga don ïa ka ban ainguh biang ïa U Blei ba nga lah ban sdang biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la kren artylli ei ei ha ka jinghikai, hynrei mynta ka sngi nga pynkylla ïa kane ka kyrteng jong kane ka jinghikai, wat la ka long ha kajuh ka lain. Bad nga ai kyrteng ïa kane ka jinghikai jong nga, ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei. Namar nga kwah ban ong ïa phi kumne. Ynda haba ngi la shakri ïa U Blei, jan baroh hi ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei. U Apostol Paul u ong, nga jied ba ngan pynsngewbha ïa U Blei, lada nga dang pynsngewbha ïa ki briew, ngam pat dei u shakri jong U Khrist. Baroh ki briew ha ka Baibl ki jied ban pynsngewbha ïa U Blei. Nga ngeit wat ma phi ma nga baroh hi ngi shakri ïa U Blei katne, ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar kaei kaba ngi leh ha kane ka jingim, ngi thmu beit ïa ka ban pynsngewbha ïa U Trai. Hynrei wat la ngi pyrshang katno katno ban pynsngewbha ïa U Blei da ka jingim kaba beit, da ka rukom ïaid lynti kaba biang kaba janai, ngi shem ba katba ngi pynbiang na wei, ngi thut shawei, mo, ngi pynbiang na kawei ka jaka, ngi bakla shawei, kumta ter ter ha ka jingïaid lynti. Ba wat lada ngi pyrshang katno katno ruh, ngi poi ha ka jaka kaba ngim lah satia ngin pynsngewbha lut ïa U Blei. Lehse nga kren ïa kane, phin sa sngewthuh hadien. Da na pdeng jong phi, ngam ong ba phin ym wad ïa ka ban pynsngewbha ïa U Blei. Katba don hi na ka jinglah, na ka jingmut, na ka jingleh, na ki kam, na ka ktien, na ki jinglong, ngi kwah ba ngin pynsngewbha ïa U Blei haba ngi shakri ïa U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi kane ka ktien, kan long kaba eh katta katta ïa u briew ba un lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar U Blei u long U Blei uba ka jingkhraw jong u ka dei kaba ngim lah ban pyrkhat. Ka jingjanai jong u ka dei kaba ngim lah ban mutdur. Ka jingkhuid jong u ka dei kaba ngim lah satia ban sngewthuh da ka jingmut briew jong ngi. U dei uba maïan, u dei uba khraw, u dei u bym don jingbakla, u dei u Alpha, u Omega, uba sdang uba kut, u dei uba don bor halor baroh, uba sngewthuh lut ïa kiei kiei baroh, uba tip lut ïa kiei kiei baroh, uba lah ïa kiei kiei baroh. Bad lada ngi mut ban shakri ïa U Blei, ban pynsngewbha lut ïa u kan dei kaba eh bha ïa ka jingim jong ngi. Hynrei wat la katta ruh, nga don pat ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei kiba nga ïohi ba haba ngi shakri ïa U Blei da kine ki nongrim, ki don katto katne ki nongrim ïa kiba ngan pyni ïa phi ha kane ka jinghikai, kiba haba ngi leh ïa kita ki nongrim, ki ïarap ïa ngi ba ngi lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ka nongrim aïu kaba nyngkong eh kaba ngi ju pynsngewbha ïa U Blei. Ngam ong ba kane ka dei kaba nyngkong, hynrei nga wanrah ba kane ka dei kawei na kiba ngi lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te ha ka jingkren jong nga nga shim nyngkong ïa kane. Nga ïohi ba lada ka dei ïa ngi ba ngin pynsngewbha ïa U Blei, ka dei ba ngin shakri ïa U Blei da kaba ngi sdang na kiei kiei kiba rit. Ngin ïa ïaid kham jngai ïa kane. Ngan kham kren bniah ïa kane ba phin dup sngewthuh. Hato kane kaba ngi sdang na kiei kiei ba rit ka pynsngewbha ne em ïa U Blei? Namar nga ïohi na ka Baibl ba U Blei u ju leh ïa kiei kiei kiba khraw. U sdang na kiei kiei kiba rit. Lehse lah ban ong noh, na ka bym long ei ei, na ka bym don ei ei, U Blei u sdang ïa kaba khraw nangta. Ka rukom jong U Blei lane ka system kaba U Blei u don, ka ïapher bad ngi ki briew. Ngi ki briew ngi sdang na ka capital kaba heh, katba U Blei u sdang na ka bym long ei ei, na ka bym don ei ei. Bad bunsien ngi fail ïa kata ba ngi shakri Blei. Ngi khlem pynsngewbha ïa U Blei da kaba ngi khlem nang ban burom ïa kata kaba rit kaba U Blei u buh ha ka jingim jong ngi. Te nga buh ïa kane ka point jong nga kaba nyngkong mynta ka sngi ka dei, ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei ka dei ba ngi nang ban sdang na kiei kiei kiba rit. Wat leit ïaid lait nangta, namar nga la pule bha ïa kane ka Baibl kumba katto katne por, bad nga dang ïai pule haduh mynta ka sngi. Nga ïohi na kane ka ktien ka jong U Blei ba haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u hikai ïa ki synran ïa kane ka pharshi. Kata ka dei ka pharshi jong u symbai tyrso. Haba U Jisu u hikai da ka pharshi, ka mut u kwah ïa ngi ba ngin pyntreikam ïa kane. Bad phin ïohi lada phi sdang ïa kane ka pharshi ban pdiang ïa ka, U Blei un shem sngewbha ïa phi. Phin ïohi phin roi, phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi, phin ïohi U Blei un kyntiew ïa phi. Ngan pule shuwa ïa kane ka lynnong kaba 13 Mathaios, ka dkhot kaba 31 bad 32. Ïa kawei pat ka pharshi u la buh ha khmat jong ki, u da ong, ka hima ki bneng ka long kum u symbai tyrso, ïa uba u briew u la shim bad u la bet ïa ita ha ka lyngkha jong u, uba long kham rit shisha ïa ki symbai baroh. Hynrei ynda u la san u long kham khraw ïa ki jhur bad u long dieng, katba ki simbneng ki wan bad ki shong tngen ha ki tnat jong u. Phin da pule ïa kane ka pharshi wat lada phi tip ruh. Hynrei ngi klet pat ban pyntreikam ïa ka. Ngim lah ruh. Bad ngi fail bunsien, ngi pynsngewsih ïa U Blei. Lada ka dei ba phin pynsngewbha ïa U Blei, nang ïa kane ka pharshi. Ngan da pynbor ïa phi. Burom ïa kane ka pharshi. Namar U Jisu u hikai na u symbai tyrso, u ong, ka hima ki bneng, ka mut ka rukom jong U Blei. Ka mut kumta. Ka mut ka rukom trei jong U Blei, ka rukom ka jingkwah jong U Blei, ka rukom leh ei ei ka jong U Blei ha kane ka pyrthei ka dei kane, ba u ong ka long kum u symbai tyrso, ïa uba u briew u shim bad u bet ha ka lyngkha jong u. Phi la pynïasyriem ïa ka jingshakri Blei kaba shisha bad u symbai tyrso? Lada phi ïohi ïa kane ka dur, nga nud ban ong phin dei ki briew kiba sngewthuh ïa U Blei. Bun bah ngim kwah na u symbai tyrso. Bun bah ngi kwah na ki kynja pathaw, ki kynja sohkhia. Ngi kwah beit na kiei kiei kiba heh. Ngim da peit eh sha u symbai tyrso. U Jisu u ong ka hima ki bneng ka long kum u symbai tyrso. Wat leit kyrkieh, nga kwah phin sngap ha ïa kane. Phin ïohi ki briew jong ngi ki bakla tam dei tang ha kane ka nongrim, bad ngi khlem lah ban ïohi ïa ka jingskhem, ïa ka jingroi, ïa ka jingïaid shakhmat. Namar ka jingsdang na kiei kiei kiba rit bad ban burom ïa kata kaba rit. Ban leh bha da kaba phi sdang na kiei kiei kiba rit. Ka dei ka nongrim jong ka hima U Blei. Bad u ong hangne u symbai tyrso u dei uba kham rit na ki symbai baroh. Hynrei ynda u la san, ynda u la mih, u la heh, u kham khraw ïa ki jhur. Katkum ka rukom jong ki khun Israel shatai ka khyndew ka long ba u symbai tyrso ynda u la mih tyrso u long dieng. U kham jrong ban ïa kiwei pat ki jingthung. Bad u ong ki shimbneng ki wan bad ki shong tngen ha ki tnat jong phi. Kane ka rukom shakri kein. Kane ka dei kaba nga kwah ngan ong, nga la ju kren ha kane ka voice message la bun sien, tangba nga kwah ba ngan repeat biang ïa kane namar nga ngeit ba ngin ym klet ïa kane ka nongrim. Lada phi ïaineh bad kiei kiei kiba rit, bad lada phi burom ban leh bha ïa kata kaba rit, phin ïohi kan sa poi ka por ba kato kaba rit kan ym long rit sah. Kan sa heh suki suki. Kan sa grow, kan sa roi, kan sa san. Bad ynda ka mih kan khamtam ïa kiwei pat. Bad kan da tam shisha haduh ba kan da kylla dieng. Haba ong dieng ka mut ka skhem. Bad ka jrong bad ka skhem. Bad kaba nga sngewtynnat eh hangne ka kren shaphang, u ong u Jisu ki shimbneng ki wan ban shong tngen ha ki tnat jong u. Phi, ka jingshakri Blei kaba pynsngewbha ïa U Blei ka dei kata, ba phi sdang na kiei kiei kiba rit, bad phi ap ïa ka por ka jong U Blei. Phi ïaineh bad kata kaba U Blei u ai ïa phi. Kan sa poi ka por U Blei un pyndonkam ïa phi, un kyntiew ïa phi. Bad kan sa poi ka por ba ynda haba phi la tam ïa kiwei, U Blei u ap ïa phi ba phin tam haduh ba phin da kylla dieng. Bad ynda phi la kylla dieng, phin poi hajrong bha ka jingshakri Blei. Peit shane, kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ong. U Blei u khlem kwah ba ngin kylla dieng, ba ngin jrong, bad ba ki briew kin ïa peit lut sha ngi, em. U Jisu hangne u ong ki shimbneng ki wan rieh tngen. Ka mut uto u dieng ynda u la kylla dieng, uto u symbai taso ynda u la kylla dieng, u long ka jingshngaiñ, ka jingtngen, ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Kata kein ka dei ka jingshakri Blei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kaba phi nang ban sdang na kiei kiei kiba rit, ngan kren kham jrong ïa kane. Phi pule tang ha ka dkhot kaba bud, kata ka dei ka dkhot kaba 33 jong kane kajuh ka gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 13. U kren pat sa ïa ka pharshi ka jong ki hima ki bneng shaphang u thiat. U da pyndonkam syndon da ka kynthei ka mut kaba tlot, ba kaba tep hapoh ki lai pyrhaw puraw. Hynrei uto u lai pyrhaw u siap tang na ka daw jong iwei i thiat. Kata ruh ka dei ka rukom kaba U Jisu u hikai, kaba ngi barabor ngi klet ïa kata. Ngi khlem ïohi ïa ki briew kiba long tang kat ki thiat, hynrei kiba don ka potentiality lane kiba don kaei kaei kaba khraw hapoh jong ki. Khlem ma ki kan ym don ka jingseisoh, kan ym don ka jingroi. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi ïa kane ka por, ïoh ïa kane ka ktien kaba nga kren hangne. Wat ñiewbeiñ ïa kaei kaei kaba rit. Namar lada phi ñiewbeiñ ïa kaei kaei kaba rit, lada phi sdang na kaei kaei kaba heh, kam dei bad U Blei. Kam dei bad U Blei. Ym ju don, ym ju don bad U Blei kaba sdang na kaba heh. Ym ju don. Ym ju don ha ka hima ka jong U Blei. Nga la ju kren ïa kane barabor, nga la peit bha ba wat ha kane ka jingim ka jong ngi, haba U Blei u buh ruh, ki phlang, ki ñiut, ki syntiew, ki skud, ki dieng, ki siej, ki mrad, ki mreng, ki briew baroh khoit, kaba dei hi kaba u thaw U Blei, kam ju sdang na ba heh, ka sdang na ba rit. Kam ju sdang na ba heh, ka sdang na u symbai, na u barit. Bad ka sa kylla long heh, ka sa long ïar. Bad nga nud ban ong ba kata ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Lada ka la heh lypa, bad lada phi mut ban sdang nangta, U Blei un ym ïoh burom lada ka la heh lypa. U Blei u shait ïoh burom haba phi nang ban burom ïa kiei kiei kiba rit. Nga shait sngewtynnat ïa ka kitab Sekharia ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10. Hadien ba U Blei u kren ba kin tei pat ïa ka temple, bad hadien ba U Blei u jied ïa u Serubabel ba un pynïeng ïa kane ka temple, u ïohi ïa ki khun Israel ba ki ïam, don kiba ïam. Namar ki pyrkhat uei une uba lah ban tei. Ngi don mynshuwa ïa u Solomon, u briew bakhraw, uba don ka ïing, ka mo u kpa uba David u dei u briew bakhraw. Bad ynda ha kane ka por ba la pyntwa ïa ka bad ki mut ban pynïeng pat ïa ka, ha ka por ka jong U Serubabel, U Blei u jied ïa u. Ki don ki paidbah Israel kiba ñiewbeiñ ïa u Serubabel, kiba ñiewbeiñ ïa ka jingthmu ruh. Namar ki ong, uei uba lah ban pynïeng kat ïa kane ka temple? Hynrei U Blei u ong ha ka kitab Sekhariah ka lynnong kaba 4, dkhot ba 10, u ong, uei uba ñiewbeiñ ïa ki sngi jong kiei kiei kiba rit? Wat ju ñiewbeiñ ïa kiei kiei kiba rit ha ka jingim. Wat ju ñiewbeiñ. Wat ju ñiewbeiñ ïa kaei kaei kaba phi peit, kaba ki briew kim da ïohi. Hynrei kum ki briew kiba shakri ïa U Blei, to ngin ïohi ba kaei kaei kaba rit ka dei kaba kordor palat ha khmat jong U Blei. Lada phi pule na ka Bible, ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 12, u Jisu u kren ïa kane ka ktien. U ong kumne, sngap, ngan pule, ngan pule na ka dkhot kaba 32. To wat sheptieng ko kynhun iba rit, naba U Kpa jong phi u sngewbha eh ban ai ïa phi ïa kata ka hima. U burom ïa kaba rit, u ñiewkor ïa kaba rit, U Jisu Khrist. Lehse barabor phi shait ïohsngew ïa kane. Ki briew da ki lak tharai ki nongkren ha kane ka pyrthei, ki briew kiba khraw jong U Blei, kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ki ju kren ïa kane ka jingbsa ka jong U Jisu ki 5000. Ka dei kaei kaei kaba khraw palat kane. Bad ynda haba u paidbah u khlem leit shuh, ba ki synran ki lynga namar bym don jingbam ban bsa ïa ki, ki wan sha U Jisu. Bad ynda ba ki wan sha U Jisu, U Jisu u kylli na u Philip. Phi pule na u Ïoannis lynnong ba 6, u kylli na u Philip, u ong, katno ngin ïa don, tharai estimate ma me katno tharai donkam pisa ba ngin ïa thied jingbam. U estimate u Philip, u ong ïa kine ki ktien, u ong, 200 suka u kpu ruh ym dap. 200 suka ruh ym dap. U test ïa kane. Ka Baibl ka ong u la dep tip ïa kaei kaba un sa leh. Hynrei phi ïohi U Jisu u wad ïa ki briew kiba sngewthuh, mano na pdeng jong kine ki synran kiba nang ban ñiewkor ïa kaei kaei kaba rit. Namar kaei kaei kaba rit, lada phi nang ban burom ïa kata kaba rit, kata ka pynsngewbha ïa U Blei. Un leh kam bah, un leh lut kiei kiei baroh. Peit hangne phi pule na ka lynnong kaba 6 Ïoannis, ka dkhot kaba 9 ka ong. To ngan pule dkhot ba 8 ka ong, uwei na ki synran jong u, u Andrew, u para u Simon Petros, u ong ha u, don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kine ki long aïu hapdeng katne katne? Une u synran ruh u don hi ka jingpyrkhat briew ba u ong, leh aïu ïa kine kiba rit kat une u paidbah? Lada phi pule bha ïa kane, ka Baibl ka ong U Jisu u la ong pynshong shaniah ïa ki briew. Bad U Jisu u la shim ïa kita ki kpu. Nga kwah phin ïoh ïa kita ki ktien. Ha u Andrew ki rit, ha U Jisu ka dei kaba kordor. Uba wanrah ïa kine ki kpu ruh u dei u khynnah rit. Kine ki kpu ha ka size jong u paidbah ruh ki rit palat. Bad la ñiewbeiñ ïa kine kiba rit wat da ki synran. Hynrei ynda ba ki wanrah ha U Jisu, nga pule ïa phi na ka lynnong kaba 6 dkhot ba 11 ka ong, U Jisu u la shim ïa kita ki kpu. Phi, kaei kaei kaba rit ka dei kaba U Jisu u sngewtynnat. Namar lada ka don hangne shi kriah ka dohkha bad lehse shi trok u kpu, kan myntoi ïa u ban leh kam bah. Un ym ïoh burom. Hynrei namar ba la wanrah ïa ine i san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha da une u khynnah rit, U Jisu u tip nangne ka dei ka lynti ba ka pyrthei kan ïohi ba U Blei u ïaid da kane ka rukom. U shim ïa kine ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha na u khynnah rit. U ainguh ïa U Blei, u kdiah. Sam ïa ki synran. Ka long kaba eh ïa ki synran ban sam ïa i kpu khyndiat barit bad ïa ka dohkha kaba tang khyndiat. Hynrei U Jisu u ong sam. Namar lada phi nang ban pyntreikam ïa kaei kaei kaba rit ha ki kti ki jong phi, ka kham ba kan jia. Bad ki synran ki la nang. Ki sam da ka jingngeit, ki khlem ñiewbeiñ ïa kato kaba rit. Bad U Blei u leh ka kam ba. Mynta ka sngi nga kwah ngan hikai ïa phi nangne. Sa shisien pat, to ngin burom ïa kaei kaei kaba rit. To ngin ñiewkor ïa kiei kiei kiba rit. To ngin ym ñiewbeiñ ïa kiei kiei kiba rit ha ka jingim. Namar kaei kaei kaba rit ha khmat jong U Blei ka kordor palat. Bad lada don mano re mano kiba bud ïa U Trai, kiba shakri ïa U Blei, kiba nang ban sdang na kiei kiei kiba rit, kita ki briew ki dei kiba U Blei u sngewtynnat lane u sngewbha ban ïatreilang. Te ka daw nga ai kane ka jinghikai, ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei. Nga ïohi ba U Blei u sngewbha ïa kata. Phi pule na u Mathaios ka lynnong kaba 18. Phi lap ïa kane ka ktien kaba U Jisu. Mo ngin ïa pule ïa kane ka por. Mathaios ka lynnong kaba 18. Lada phin pule na ka dkhot kaba nyngkong u ong, ki synran ki la wan ha U Jisu ki da ong, uei uba kham khraw ha ka hima ki bneng? U Jisu u khot ïa u khynnah, u buh hapdeng jong ki. U ong, nga ong ha phi, lada phim kylla bad phim long kum une u khynnah, phin ym ïoh leit ha ka hima ki bneng. Namar uno uno ruh uban pynrit ïalade kum une u khynnah, uta u long uba kham khraw ha ka hima ki bneng. Uno uno ruh uba pdiang ïa iwei i khynnah kum ine ha ka kyrteng ka jong nga, u pdiang ïa nga. Phi, kane ka dei kaba U Jisu u hikai kaba eh palat ïa ki synran, ba ki ïa wad bakhraw. Ki ïa wad bakhraw hapdeng jong ki ruh. Ka don kane hapdeng ki synran ruh. Ki ïa wad ïa kaei kaei kaba khraw, kaba heh. Mano ban kham khraw? Nga shu pyrkhat ma nga hangne, ynda ki ïa wad bakhraw, nga tharai u Petros u ong beit, dei ma nga tharai ba ïoh ïa ka jingkhot kaba nyngkong. Ynda ki la ïania, kim ïalah ban ïa pynbeit, ki leit sha U Jisu. Ki kylli, uei uba kham khraw ha ka hima ki bneng? U Jisu u shim da u khynnah rit. Bad u ong, lada phim kylla bad phim long kum une u khynnah, phin ym ïoh leit bsut sha ka hima U Blei. Namar kata uno uno ban pynrit ïalade kum une u khynnah, uta u long kham khraw ha ka hima ki bneng. Nga nud ban ong ka long kumba theh da ka umpjah ïa kine ki synran kiba ïa kwah long ba heh, kiba kwah long ba khraw. Nga ngeit ngan kren kumba ka long. Don bun ki briew kiba shakri Blei wat haduh kine ki sngi, kiba ïa knieh ïa ka jingïalong bakhraw, kiba ïa knieh ïa ka jingïatam, ïa ka jingïaheh, kiba ïa kwah beit ïa katei kaba shajrong, kiba ïa kynjoh beit ïa kaei kaei kaba shalor. Shah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat nym kiew da lade shajrong lada phi khlem pat ñiewkor ïa u steps uba nyngkong. Namar phi lah phin bakla bad phin hap bad ym don jingpynkhiah. Na kata ka daw nga kren nangne ïa kane, ba ha kine ki sngi ngi khlem nang ban ïa wad ïa kaei kaei kaba rit. Ong beit da ka ktien kaba shai, ngi khlem shakri ïa U Blei da ka jingsngewrit. Ngi kwah palat ïa kaba shakhmat. Ngi ïa beh palat ba ki briew kin burom. Ngi ïa kwah palat ïa ki kyrdan. Nga ïohi ïa kane. La kham slem kane ka la rung ha ka jingshakri Blei. Ba ki don ki briew kiba ïa shakri ïa U Blei, kiba ïa wad ïa katei kaba shajrong, kiba ïa wad ïa katei kaba heh, bad ki khlem treh ban minot ha kiei kiei kiba rit. Lada ngan shu kren beit nangne, Nga la ïohi ha ka jingïaid lynti jong nga mynta 36 snem. Ki don ki briew kiba sngewtynnat beit ha sor, kiba sngewtynnat beit ha ka center, kiba ñiewbeiñ ïa ki branch kiba don sha ki jaka kiba kham sha kyndong, kiba ñiewbeiñ ïa ki jingshakri kiba leit sha thaiñ, sha ki jaka riat, jaka maw, jaka thiap, jaka kyndong, jaka khlaw. Ki shim ba ka jingshakri Blei ka dei beit tang ha sor, ha ka jaka kaba kham paw. Bad ngi ïa beh ïa kata. Ngi kwah ban ïohi ha YouTube, ngi kwah ban ïohi ba ngi long nongïalam, ba ngi kham khraw ban ïa kiwei. Bad ngi ïa knieh bakhraw. Shynrang bad kynthei, ngi ïa knieh bakhraw. Phin lap ki briew kiba ïa knieh bakhraw wat lada kim pynpaw, kim sngewtynnat ba kiwei kin tam ïa ki. Ki don ka jinglong kaba sngewsheptieng ïa la ka jong ka jaka ïeng. Bad kin ïakhun da ki lad baroh ïa ka ban pynduh ïa kito ki briew kiba mut ban tam ïa ki, ban pynbud nam, ban pynkynriah, ban pynwit, ban kren da ki ktien ki bym dei. Namar ba ki don ka jingsngew ba ki dei ma ki ban paw, bad ba kiwei kim dei. Namar balei? Ki ïa knieh ïa ka jinglong bakhraw. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, to ngin shakri ïa U Blei da kaba ngi sngewthuh ruh ïa kane ka ktien, ba ka jingsngewrit ka dei ka jinglong kaba pynsngewbha palat ïa U Blei. Ha ka jingïaid lynti jong nga ngan share ïa phi hangne katkum ba nga sngewthuh. Nga dei u briew ba sngewtynnat ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei da kaba long practical. Kumba ka long, nga la wad, nga la wad, nga la pyrshang da ki lad baroh ba ngan pynsngewbha ïa U Blei ha kane ka jingim. Kumba nga ong mynne na ba sdang, nga khlem lah. Nga ïohi ka lad, ka lynti kaba ngi lah ban ïaid bad U Blei, ka dei tang kane, ba kata ka dei ba ngin shu ïaid bad U Blei da ka jingsngewrit. Ban shu ïaid beit da ka jingsngewrit, ban ym pynkhat khraw ïa lade, ban ym sngewmeng, ban ym kren khraw, ban ym don ka dohnud kaba sngewsarong. Ka dei kaei kaei kaba long, kaba sngewbang palat lada phi sngewthuh ïa kata. Namar nga la wad ïa kane, nga kren ïa kane da ka dohnud ka jong nga, nga la wad. Nga la wad ha ka Baibl. Kaei Trai ka lynti kaba nga lah ban pynsngewbha ïa me? Bad ym don da kawei pat. Lait tang da ka dohnud kaba sngewrit. Nga ju pule ïa kane ka Salm wat dang mynta kine ki sngi, ba ngi don kawei ka jingïaseng jong ki kynthei. Katba ki dang worship, ka wan kane ka sur kaba nga kynmaw biang ïa kane ka Salm kaba 131, kaba u David u duwai ha khmat jong U Blei. U ong, ko Trai, ka dohnud jong nga kam sarong. Lymne ki khmat jong nga kim khmih meng. Lymne ngam shym ïaid ha kiei kiei kiba khraw lane ha kiei kiei kiba phylla palat ïa nga. Da shisha nga la pynjar jar bad nga la pynjai jai ïa la ka mynsiem. Kum i khynnah iba la pyni noh buiñ bad la ka kmie, ka mynsiem jong nga ka bat nga kum i khynnah iba la pyni noh buiñ. Uta u dei u David. Uta u dei u Syiem David. Lada phi mut ban shakri ïa U Blei, bad ba ka jingshakri Blei ka dei ban pynsngewbha ïa U Blei, nga i ba ngi dei ban sumar bha ïa ka dohnud, ba ngi dei ban sumar bha ïa ki khmat jong ngi, ba ngi dei ban sumar bha ïa ka jingmut jong ngi bad ïa ka shyntur jong ngi. Na kane ka Salm kaba 131 nga ïoh shibun ki jingkyrkhu. U kren ïa ka dohnud kaba sarong. U kren ïa ki khmat kiba khmih meng. U kren ïa ka rukom ïaid jong ka jingsngewkhraw. U kren, phin da pule hangne, u kren ïa ka jingleh ïa kiei kiei. Phi don ki briew kiba exercise lane kiba pyntreikam, kiba leh ei ei shabar na ka jinglah jong ki, shapalat jong ka jinglah jong ki. Kim sngewthuh ïa la ka jong ka position hangno ki don. Ka wan ka jingsarong, ki leh kiei kiei kiba palat ïa ki. U David hangne u ong, lane ngam shym ïaid ha kiei kiei kiba khraw, lane ha kiei kiei kiba phylla palat ban ïa nga. Kane ka dei ka ktien jong ka jingstad ba ngan kren. Kane ka dei ka jingsan jong ka jinglong mynsiem. Ba phi nang ban leh ei ei tang katkum ka jingkyntiew ka jong U Blei. Ba phin ym leh ei ei lane ban ym kren ei ei da kaba kop, da kaba sarong, lane ban shu pynbna, ban shu leh ïa kiei kiei kaba phi ïaid sha palat na ka jong ka jinglah. Ka dei ka jingbakla kata. U David u sngewthuh, u ong, Trai, nga khlem leh ei ei palat ban ïa nga. Kiwei ki ktien, nga khlem tang katkum ba me ai ïa nga, tang ïa kata nga pyntreikam. Ka jingsngewrit ka dei ka jinglong kaba kordor palat, kaba pynsngewbha ïa U Blei. U Blei um sngewbha ïa uba sarong. Ba sarong ka dohnud, u sarong ka khmat, khmih meng, sarong ka mynsiem, ka jingmut. Mynta jia dei bad U Blei. Phi lah phin kyntiew lade. Phi lah phin leh da kiei kiei. Ki briew ki lah ban kyntiew ïa phi, hynrei lada phi ñiewbeiñ ïa kiei kiei kiba rit, phin ym poi shano shano ruh. Ka jingsngewrit ka dei ka jinglong kaba ha khmat tam ha ka hima ka jong U Blei. Ngan ong biang ïa kane ka ktien. Nga la wad, nga la ïohi ba lada ka jingsngewrit kam don, ka jingsarong kan wan. Ba phin ym lah ban ïada ïa ka jingsarong da ei da ei, dei tang da ka jingsngewrit. Peit, ngan pule ïa phi ïa ka jingkyntu ka jong u Apostol Paul ïa ngi kiba ngeit. Bad phin sa ïohi ba kane ka pynsngewbha ïa U Blei. Kata ka dei na ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2. Lada phin pule na ka dkhot kaba 3. Lehse lada phi pule na ka dkhot ba nyngkong ruh ka biang, tang ba ngan sdang na ka dkhot ba 3. U ong ïa kine ki ktien: Wat leh ei ei ruh da ka jingïapyneh lane da ka jingsarong. Nai leh kumta. Wat leh ei ei da ka jingïapyneh lane da ka jingsarong. Hynrei da ka jingsngewrit da ñiew phi ïa ki paralok kiba kham bha ban ïa lade. Da phi nang ïa kane ka nongrim, phin ïohi ba kane ka pynsngewbha ïa U Blei. U ong kumno, phi tip? U ong, ïoh ïa kane ka jingmut ha phi. Nga pule ka dkhot ba 5, u ong, ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu. Ïoh ïa kane ka jingmut. Kaba mut don ki briew kiba tip ïa kane, tangba ka khlem rung ïa ka jingmut. Haba u ong ïoh ïa kane ka jingmut, ka mut ym dei tang ba phin shu ïohsngew ba nga kren ma nga hangne. Hynrei nga kwah ba kane ka jingmut kaba don ha U Jisu Khrist kan ïoh rung ha ka jingmut jong ngi. Bad bun sien ngi shait kwah ban tip kaei ka jingmut jong U Khrist, ka jingmut jong U Khrist. Ka jingmut jong U Khrist ka dei kane. Ïoh ïa kane ka jingmut kaba don ruh ha U Khrist Jisu. Ai kan rung sha ka rukom pyrkhat jong phi. Kaba long kumno, to ngin ïa pule, u ong, ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu, uba haba u long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blei. Hynrei u la pynsuda ïa lade. U da shim ïa ka dur mraw, haba u la jia long ha ka jingsyriem ki briew. Te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade. Haba u la jia long uba kohnguh wat haduh ka jingïap, hooid, ha ka jingïap ka diengphna keiñ. Naba kumta te U Blei u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ha u ïa kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Ba ha kata ka kyrteng ka jong U Jisu, Ka khohsiew baroh kan ïoh dem khrup, ki jong kiba ki bneng, ki jong kiba ka khyndew, bad ki jong kiba hapoh ka khyndew keiñ, bad ba u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba u Jisu Khrist u long Trai, ïa ka ban pyndonburom ïa U Blei uba u Kpa. To ngin ïa ïoh ïa kane ka jingmut. Kam pher la phi don ha kano kano ka jinglong. Kam pher lada U Blei u la kyntiew ïa phi haduh jrong. Wat ju klet ïa kane ka nongrim ban sdang na kiei kiei kiba rit, bad ban ïaid da kaba phi ri ïa ka jinglong kaba sngewrit katba nang mih ki sngi. Ïohi ïa kane, ïohi ïa kane, ïohi ïa kane ban ym kwah ban long mareh ryngkat. Na ïa beh ban ïa don competition bad kiwei. Hangne u Jisu u ong, u Paul u thoh hangne u ong, wat lada u Jisu u don, u dei U Blei, u mut ban ong ha kata ka rukom. Hynrei u khlem ñiew ïa lade ban bat ban long mar ryngkat bad U Blei. U sngewthuh la ka position. U sngewthuh la ka jong ka jaka ïeng. Na kata ka daw nga kwah ba phin da shai ïa kane kaba nga kren. Kren ïa kane ka voice message mynta ka sngi da ka jingkwah ba ngan ïohi kumno phi shakri ïa U Blei. Namar ka jingshakri ïa U Blei, kaba lada ka don ka jingsarong, kan ym poi shano shano. Sa peit, kan ym poi, phin jynjar ïa lade, phin kulmar ha kaba khatduh. Nga ïohi ïa kane kawei ruh, lehse ngan kren ïa kane, da bat bha ïa kane. Phi, ynda ngi shakri ïa U Blei, ki don ki por kiba ngi leh ïa kiei kiei kiba, lehse nga lah ban ong, kaba lah ban pynbitar wat ïa U Blei. Hynrei lada phi don ka dohnud kaba sngewrit ba phim pynksan ïa lade, hynrei phi admit, phi pdiang ba phi bakla, phi pyndem pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei wat ha khmat ki briew, phin ïohi ba phin dang shem ïa ka jingisynei na U Blei. Hynrei lada phi ïeng phi ong, beit nga biang, phin ym poi shano shano ruh. Kaba nga hikai ïa phi ha kane ka por ka dei ban long balance. Sngap bha. Ïa kano kano pat kabym dei ka nongrim kaba dei, wat shu ong nga sngewrit, shu leit leh lut ïa kabym dei baroh ba phi pynrit ïa lade ïa kiwei. Kata kam dei. Kata kam dei ka jingsngewrit, kata ka dei ka jingbieit. Lada phi tip ba kaei kaba phi leh, lane phi ngeit ne phi ïeng, ne phi hikai ne phi kren, ba ka dei kaba phi sngewthuh ba ka dei thik, nai treh ban weng ïa kata na ka jingim, ïeng ïa kata ka nongrim. Kata kam dei ka jingsarong. Kata ka dei ka nongrim. Ngam kren ïa ka jingsngewrit ba phi leit bret noh wat ïa kaba dei ruh, ban leh ïa kabym dei bad ban ïa kohnguh lang ïa kabym dei. Kata kam dei ka jingsngewrit. Ngan ong biang shisien, kata ka dei ka jingbieit. Hynrei ka jingsngewrit ka dei ba lada phi ïohi ba phi don ha ka jaka ïeng kaba bakla bad phi pdiang ïa kata haba don ba pyni, kata kein ka dei ka jingsngewrit kaba U Blei u sngewtynnat. Na kata ka daw lada phi shakri ïa U Blei, ïaid da ka jingsngewrit. Shakri ïa U Blei da kaba sdang ban kheiñkor ïa kiei kiei kiba rit. Sdang na kiei kiei kiba rit. Ha ka sngewtynnat palat kata ka ktien. Nga shait sngewtynnat ïa kata ka ktien ban sdang na kiei kiei kiba rit. Nai khih jingmut, nai peit ïano ïano. Phin ïohi lada phi nang ban burom ïa kiei kiei kiba rit, phin sa poi sha jrong bad phin sa tam, phin sa long shalor bad phin sa long jingkyrkhu ïa kiwei. Kata ka dei ka jingmut kaba U Jisu u don haba u hikai ïa ka pharshi ka jong u symbai tyrso. Te to ngin ïa leit noh, ngin ïa duwai bad nga kane ka por. Ko Pa, da ka dohnud kaba sngewnguh palat ïa me, nga ïohi kein Trai ba me long U Blei uba khraw palat. Nga sngewnguh ïa me ba me hikai ïa kine ki lynti ba da kane ngi lah ban pynsngewbha ïa me. Hikai ïa kane ka dohnud ko Trai. Weng ka dohnud maw, dohnud sarong. Weng ko Pa ïa ki khmat kiba khmih meng. Trai, ka jingmut kaba pyrkhat khraw ïalade weng Trai. Buh da ka dohnud kaba ngi pyrkhat ba kiwei ki kham bha ban ïa ngi. Bad ai ko Trai ba kane ka ktien kan long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.